sin pan ngaso ban ayu yo blay hagan ka por bangayo ye gani galan ye ga ban ya bentai ya kitin ga chu lemba gani ga channel bangan ai khub lai IAP we baro ki pet lemba gani ga bio aga teng ba thiang tam ka jo try chingi obalong with Jesus Christ mai gani ka por ngaso comment hadu kata-kata bangadon galan ye ga ban ya bentai kitin ga choblay bada bang ngaya bentar ne ekran ya kitin ka chunga sotna do kata-kata banges kamba nganam ai ka brom skibreo halor kan ga benta ari ka banga kwa banga sotna ay kata galong banga kwa ban ai ka brom showplay nga kwa ban penbenai gospel ga chu nga kwa ban tip skwi pan kiba DONKAM ya ka jin tip ka khambon na ka kitin ka chowplay mai ga chan met nga don ko we ka subject ka banga ni kran na plang jong phi ba kata galong ka met jong kibreo malayam kata ka subject man lor ka subject ngadon tang ko ka point ka bangako aban ni kran na jong pi bagta ka point kalong kamet malayam halor chong ka ni ka point ngakwa ban ne pet bat nga na kitin ka chong oblay shibun ka ek lam bat pini e so ba ban sap ba shishkor ba baro ni tip ye ka ne ko we ba ka we ka si ki breu ken ma ye ka chiam like no tang kitu kibasa hadu kate kasi ka ba jisun wan hang te sit meneng ban wan shaw ya kiba ya kiba la jien ya kiba nget gi jong u namar tin ka chong like am jisu ha ko kasi un sa wan ban wan shaw ya la gi jong de tin ka chong like ba jisu ula de pren lopa la tin pet Mathaios ka lanam khat riu ka de khat arbo prang tu ka tin ka chong blay kalia thu sha hingi ba jisu la de pren lupa ba wang ba don na pleng jong phi ki bayang hang ne ki ban amma ya ka chiam ba da ba jisu kren ni gene ukren ya ka te ka por ka ba ma o sa wan pat sa chisen bat kitu ki basa hadu ka te ka por ka ba jisu wan kin na mat ya ka chiam Rementa ka mga kwa ba ni kren hapde ju pingan am kren ni kita ke ban amat ni chia han reng ni kren ya kitu ki bayam shwa kate ka jiwan ka jo jisu hallelujah mai ga ni ka por ni tip ye ni ka we ba kibreu anda haba kilayam lada pi ya kitu ka met yam tang katu ka nepor katu ka met yam kan sa kalap no. Mat kabasahin ang ta. DONKAM ban lek bu no. Shalom jing tem. Lane ban tep no. Haka domet. Haka tu ka por. Kaktin ka chong blay. Kapan sisya la yingi. Lane. Kaay. Kata kasaki. Pila man Syiem. Ekklesiastis kalanong. Kabalay katikat kabaarpong tu. Kaktin ka chong blay kaong. Barok kin lek. Siya kaju ka jaka. Baro kilong nakadomet. Bat baro kinlait pai pan syakadomet. Kata kitin ka chong blay kabing iyang tu. Tingi sutu nomar kata. Anda bagi beri kalayap. Katu kamet. Kidan kam balit bono syadomet. Bat ha katu kapo. La. Ban Pyndenburom kadu i katu kamet. Bat ai burom. Ban pendem. Ban let niam let rukom. Pyndenburom kadu i katu kadomet. Kata kalong ba sisya. Henry light nangta. Katu kamet kapalayam. Omnan kamshu ya kala dengan pet yaktin ka choblay. Namar. Kala kendo kalap utang tu. Tapi lak man sotu hang ne. Cisin ba kibril kilayam. Lapan ya klap no ya kata kemensim. Naga tu kamet. Bat ka kalap ut no. Bila man Syiem yaktin ka choblay lah pet yang tu. Iwe Korinth kalau nang malai ka kat nriu. Tin ka chong bleng tu ka batai le ne ka kren hang ne ka ong pipim tip ba pilong ka ye shang ka chong bleng bat ba mun sim chong bleng u chong sa afi la dangi pet hang tu na tin ka chong bleng hang ne ka batai ya kitu ki bre ki bentang im ya ka tu ka met ka badang im ba ka man sim ka badai ka ching im ka balong ka ching im kadang shong sa ka tu ka met Bat ba musim chong oblay ru usyong sa aga. Iso to ya kata.
Ba musim chong ublay udang syong sa agatu kemen. Tenda bakalayam. Tenda kalap unno. Ila tikna bha ya kani. Ba musim chong ublay unum la shu ban syong hakapap ut. Unum la shu ban syong hakatu kendo. Te habakum kata kapor. Katu kemen kapap ut. Dan syuk mano ban ri ban sumareka. Namar mesim chong oblay. Ula kan ria no naka. Te bahab kum kata kapor. Te setang ki suit ki kray. Ki ngai ki beshim kabu. Ya kaban lek kemen. Let's go ha. Halor jong kitu kimet. Bat pendep nyam pendep berkom. Te setang ki suit. Balai nga ong kumta. Kilaban keli kan ke chanmet. Henry kumbangi ipet ye jemat experience jeng gibreu. Haga ba kendu ke biya sharum cheneng. Ki je tu khana ye ke ne ko we. Bat kyong ba anha ba kilet shalom jitem. Kem judon kata ke jeng so shngai. Kadan bet ta ke jeng so shapting, ke jeng so kenja ka ba kilet hang tu. Bat ngani tu epi ai ke ba we usamla ai tu hanga. Ba duong kum ne. Baru ta samla wong ba haba ulet shayo uha banya limba kalom jingtap bat haba wan phairu na yo uha banya hi limba kalom jingtap bat ha ka we ka chanmen ka badum banai u thu wong ba kat ba udang wan na yo badu poi hang ta halom jingtap kai ka balaja u thu kum ne wong ni kong u yasngo ya ka ji kren jing gibreu belum belam hang ta. Bat sa shifang wong ngai sngo kumbayam manore mano. Mata ka bakadu. O ya sngo ye ta ka jingo jinam. Hang ta halum jitep. Masun ya sngo ye kata. Ukurat wut ban mare no shiye. Bat ula shapting hadu kata-kata. Ka ega pa pelong ye ukum ne. Kai ka ba penjalan ka ba penikendo yu kumbang ong namar ba kiksut ki kray ki don benta hakat to comment ka ba put alom jintam tenata ka daw bun ki bre ki shapte jin la da ublay udang ri udang sumar udang don ban tekken ngalabat ong ki met ki ba put alom jintam kan jin dal along kumta kan long ka ba shingan kalau kau besar tenat wala pilek yang lum jitam. Kamnon kanon Jesus syapting. Namar ba ublay unum ai kata kamen sim jeng Jesus syapting. Haleluya. Te ne kapor. Amang kren ya kan ka bentana kitin ka chong ublay. Ngene ya syakman. Lada pipe. Iway Korinth kalau nang ka khat san ka khat ka san phu ar hadu san phu saw hang tu. Ka kitin ka chong ublay ke thu yangi. Sipang kene ka banta. Lada pipet hang tu nakaktian ka chawlay. Sibun ke ek pilak ban syem. Manamar hang tu kitin ka chawlay ke tu ingi. Bahkan don kata ka restoration. Landa kata ka jim ipat jeng tegi beri ke bayam. Pilak ban kritik hene ka por. Namar ba kibun kibreu. Kilak ban keli. Namar ba hakatai ka si. Hakawai ka si. Kabau jisu unwan. Kita kimet kenyami pat nalom jitab. Wat kita jitab berukin ang ong kitin ke chawlay. Hot kata kalong ka masisya. Hanay nga niya to pi. Ya ka ay baka kitin ka chawlay ka kren hang ni. Baka kitin ka chawlay pat de ka kren hang ni ka ong ba. Hakatay ka jing ipat lan ka teka restoration. Kabau jisu unsawan panon syaw kita ka benget ka ju. Kibri kenyami pat na ka teka po. Baka kitin ka chawlay hang tu ka ong. Ba katu kamet kapaput lane katu kamet kabayam. On pen kelano sya kapamput. Katu kamet kabayam. On pen kelano sya kabomyam. Katu kamet kabom dan burom. On pen kelano sya kamet kabodan burom. Kata day bakaktin ka chong oblay ka kran. Tingis suto namar kata hang ne. Ba kitay kimet kipaput kibalay bu halom jitem. Kita mi syu hakate ke jimi pat. Henry on pen kelano iki.
Baktin ka chong oblay. On pen kelano yaki. Da ka wepat kamet. Ka bompot. Hallelujah. Ting so tu syai hang ne. Bakaktin ka chong oblay ka kren. Tinamar kata. Haba. Ni pai ba hang ne. Yak ay baktin ka chong oblay ka kren. Ni so tu syai hang ne. Ban celebrate. Lane ban Pyndenburom. Ban penlut kaya ka spa ka po. Nakam ta jong kitu ki breu. Ki palayap ki badah lo menjitam. Kam dan jingmon. Namar balai ban ka ongum ta. Namar balada hiduai. Ya kitu ki met. Kena make sure kitu. Haka tega jimi pan. Hendak tin ka chong blai ka ong. Malapen kelana iki. Da ka wipat ka met. Hallelujah. Tinggal dangi pai bat nga nak tin ka chong blai fila ban syem saya kalau nong ka lai pu pra ka di kat ka ba kat prang tu ka tin ka chong blai ka ba tai ba hang tu bat ka ong namar ba ka jing tap kamla ya ro yame ka jing yap kamla ban pendenam yame la dangi pai hang tu tin ka chong blai ka kren ya kitu kimet ki badan halom jitat kitu kinam la syu ban Pyndenburom yo blai. Kinam la syuk ban yaro yo blai. Kinam la syuk ban pendenam yo blai. La tangi pai bat nga syuk tin ka chong blai. La ban syem kitab Salm. Ka ba chispa khat san. Khat ka ba khat nhiều. Hang tu tin ka chong blai ka kren. Bat ka ong. Ki riu yap kem ju yaro yo try. Hallelujah. Ki riu yap kem ju yaro yo try. Kim la syuk ban yaro yo try. Ha ka ji shala dangi pai la ne. Ngila bat nong. Ki breu ki balayam. Kaman sim ka jeng ki ka im. Ha ka jisha ka ne ka sim. Kala ban yaro yo try. Hante ha beneng. Anda ka poy sya beneng. Kila ban yaro. Ki ruyam yo try. Kaman sim kala ban yaro. Hanray ka ba ka ktin ka chong oblay ka kren hang ne pa de. Ka kren bet bet. Ya kitu. Ki met halom jingta. Bekinam la asyo. Ban yaro yo try. Hallelujah. Kata kita shisha. Lalu ngi pai bat ngash nak tin ka chong play. Life faith. Saya kalau nak pra ka kot ka pakat kendai yang tu. Ka tin ka chong play ka kren ni ka ni. Bahaga te ka por. Ba ki kun Israel ki im. Haga te ka pateng jong ki kun Israel. Ka Bible ke tu ingi. Bagani ki kun Israel. Ka ka bakikila. Ki ju Pyndenburom. Bat ki ju nhiều kor bhai ki breu ki balayam. Bat am tang kata ke ka bagi kila. Tin ka chong blai kong. Ba kita wat kenang ru ya kita kinong la bertong. Kinong kinya kinong kan. Kinong yam breu ru. Bat kai bakine kinong la bertong kila. Ka Bible ke tu yang tu. Ba kine kita wat ya to blai we im. Nak ki ruyap, nak ki breu ki balayam. Ublay uong, balay ba pipimuat. Ya ublay, nak kibre ke bedang im. Kini kinang lay bertong. Kini ka chong ublay ka ang tu. Kita penankam na kikiten. Kiba pa krik. Kiba keren belum. Kata ka de jing keren jong kinang lay bertong. Ngila sutu syai hang ni. Barabo, kinong lay bertong. Kinong kinya, em sutu ka ega bagi keren. Ki keren ni kita kiten ke ba omla ban sutu. Bat hang ne ru ba kitin ka chong blai keren ka ne gamta. Ka keren ye ka pateng jong ki kun Israel. Bat hang ne ye sutu ba ka kitin ka chong blai ka tu yangi. Bat ka ong ba. Kata ka jing le jong ki kun Israel ka klapen bitar yo blai. Bala ri pet Asia kalau nak ba pra ka kat arhuai arhu arang tu. Kitin ka chong blai ka ong ublay ula bitar ki kun Israel ka ka por. Uang bagini ki kun Israel ken mat ka jing jar ka jing ka jingki. Ka jing tengan. Ka jing pisa bat kenyat. Lemba jong kata ka jing dum. Ka barben ka jing ka jingki. Kena masuk tu ik ka bagi kila. Kadang nak pedang kata ka jing dum ka crown. Ba ublay ubitar ki kun Israel ka ka por. Tenges kamba kanam datang ya kita kon Israel. Kalau banlong, kalau ban jaru akhirnya kisi ke banging im. Gidang hiar peteng nagi kon Israel. Ka peteng ka banging im mentai ni kisiru. Kadang don hapadeng kata ka jingdom.
Kedaya hakataka pateng kapakihiar nakikon Israel. Hakijing sya katin ka chong blay kam kwa igi ben lek kumta. Kam kwa ya pi pin lek kumta. Namar ba ublay ubitari ikon Israel. Ladang ipet yang tu. Kam dai ba pin lek bot ya gini ikon Israel de jing lek ka jongki. Namar balai ba ublay ubitar yaki. Ladang pi pa shu Leviticus kalana ka khat khandai ka khat ka ar punyo ar hu prang tu. Tin ka chong blay tu ni pule. Tin ka chong blay ka ong wat ki pelun ya unyu kli jong pi. But what kap iki dong ki man care jong pi. Pin om pen mong ya la ka do namar ubayam. Lum ne shandak kumno ru lor jong pi ngalong utrai. Hantu tu tin ka chong blay ke thu yangi. Bag ai ka begin la ini kon Israel. Tang nagam ta kiruyam. Teng ka ba kiso Pyndenburom iki. Kiju kap saudong yosu ujong ki. Kap pelun yosu ujong ki. Nang ta shishu kita ot ya ka do na ka benta kamet ka jengki. Ban penmong ya ka do ujong tang na kam ta ki bayam. Nang ta shishu tin ka chong blay ong ba. Kita shandang. Hagi benta jong kita kamet ka jengki. Kene ka jing shandang. Ladang ipet haka Bible fareng ki ong tatu. Kata ka jing thodak tatu haki met ki phan. Ka bagi kun Israel ki la ka por. Na ka benta ki bayam. Bagane ka jing draw tatu. Ka wat gini ki si ka bangi im. Kadang long popular ne kadang don ba. Te imat ba kine barok ki jing le. Ki shim nak ai ka bagi kun Israel ki la. Nak ai bagi tin ka chong blay ka la. Dan mereka jing syak tin ka chong blay. Ublay udah maham la ne kwa ai ki kun Israel bagi kin la kumta. Ubitar ya ki. Tena kata daw ngi so thot na mereka tagi im ga jing ni siro. Ngi laban ong bangin om lek bot ek ai bagi kun Israel ki la ek bomdai. Bot ek tin ka chong blay la ne le bet ek ai bagi tin ka chong blay kai ngi. Tang kata ka bangi i penso bhai u. Hallelujah. Tin ka chong blay ka bang kwa ban ek kren ga ka pol la ne ka ban ai. Kata ka jimen shai pe deng jeng pi. Ka long bet tang shapang kene ka men. Ka bayam. Rela da pi kwa ban pe. Shapang kata ka men sim pat de. Ka ba la ya klan na obat kene ka men. Namar ba kat ba ubri udang im. Haba kane ka men sim ka don. Ka shang sa ha ubri. Kata ka mumut ba kane ka do ru ka dang im. Ba mesim jong blai udang shang ka. Re anda la ba la yap ka mesim kai klan no. Ba la da pi kwa ban tip shapang kane ka mesim shai ka le. Kumno ka long. Kumno ka ya, kumno ka man. Shapang kane ka mesim. Pi la ban shem. Pi la ban pe. Hakajuk kane ka Chanel Living Word Explorer. Ka ba ka dan ka discussion hang ne. Ka ba yalam da i pastor W Barngar. Ba pi la ban shem hang tu shapang kane ka mesim pat de. Ka ba ai kata ka ji kren ka paka ba bali kaing tu ka kren shapang ka ka mesim. Tene ka por es kamba ublay un ku. Yapi ki ba skap ba shkor yak kten ka ju. Shapang ka ka subject. Banges kamba ka long ji ku. Banane shi khamat ngin long ki ki breu. Ki ba tip shishana kten ka chong blay. Nginom long kita ka ya ta ka jingdom ka kun Israel. Hanreng ngin ya. Hakata ka jinshai. Hallelujah. Namara blay bangidon ya kata kitin ka chomblay ngilong kita ka jinshai. Hallelujah. Tene ka por ngai kule e ya phi. Ba please ngap ba shkor kitin ka chomblay. Ben ka ku ye phi. Ba pila e ka ban sam ban benta. La ne ban kren haying asam shapang kane ka subject. Is kan bawblay ben ka ku ye phi. Ba kane ka por ngat ben kut no tang kum tu. Ba ngin ya let lang ka jinduai. Ba ngin duai ba oblay. Una kampen shy shu ingi yak ai ga bangi ngi suang tin ga chong le ne ga por ba una ai phi ki chimpang ga jing so tho ba ga jing shy ga paka na tin ga chong le ba tong ni lang hai ga jing duai try su ba kong duai kam at cheme ga ni ga try e ga ne klama bu ga ne ga chan men ga dan ga ne ga por of le
Bani kren, but bani same kitin ka cheme ablay. But galong shake the gajishai. But galong shake the try, ka pendam. Nakam tagachim ka chingi. Try chisu bekor. Habang iso to ektin ka cheme ablay. Galong shake the try. Ban pen tamai. Bandan ka try. Kata ka nila ban shampang ban so to bandan ka try ka Kajimpen janai na kitin ka cheme ablay ka ching chingi try. Shemi ka try. Ige banget. But ka banget your ablay ka beskap kitin ka cheme ka por ablay icha. Kini soy ko pa bekoro. Kandan ko try su bekoro ka chipen thamai ka cheme ablay icha. Hallelujah. Oh try chi su bekoro IT sanctip ing cheme. Barok ka beskap shish kor kitin cheme ablay. Bakalong jer khonam ta changki ablay i. Try su ba plyang ko pa bekoro. Ikai bangi duai. Is coming ka try men ka khu ne klamat bekum ne ko por. Hakateng jisu duai. Amen.